Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Menteri Baroh jong kari Israel Benjamin Netanyahu hakasin kong ulaong bau nampen sangeh thma Gaza kabaki jing persyang ya keren sangeh thma bathma kidang ya chakmat habakren hakajing yalang barkinong tok khubor Jerusalem khat saw benai nadu balaya thma persya ikidle no ke Palestine Gaza ulaong balada ka Israel kan penkut no thma menta ka Hamas kan wan phai biang kan yok bor biang ban tei pat bat ban hiar thma biang ya ka Israel da ka bakham ting bat amla ban tip ya ki but ki bor jang ki le no anda ki latmu ban le da ka bating hakati ka por namar kata uloong bagi Israel kam tre ban sange thma ya menta sipor shu ru Netanyahu hakati ka sngi ula Pynpaw biang ya ka thong jang ka Israel bakala bu ban penduk pendam no sisendan ya ka teka ken hun le no khnang bakan long ru ka jing sngan ya ki paidbah Israel bakin laj na ki jing sha thombor hakile no hadin habut hakini kisngi baladep kiladan kidak ba ka jing yakren ban sange thma ban pelaj yakin nong sha ra bor ka bala pulam daki benai ka la ban ke imbiang ban yo ka jing job ka kwatar kum kan nong pen yakren yasuk ba kongsan kalom hakasin sejjan bakaladan ka jing kermen bathmai na ka benta ki jing yakren bala thau da ka jing je jang Donald Trump Amerika katalong khubor kabayajan bat ka kanhun jang Hamas kalong hakajuk kapor baka Turkey bat kumju ru ka Egypt bat Qatar kilale ikijing persyang ki badai ban yaro ban pensange thma bat ka jing yakren ka bathmai kala ban sedang shen hakasing ulai menteri Baroh ulai kando yaki bahyeng jang ki nong syara bor ki baraset Gaza bar ulaong baki thma jang ka Israel persya ka Hezbollah bat ka Hamas kan pen yasuk ya ka jing yakren don pelat yaki kinong yakhi kenthop yaki bahayeng hasem jong kinong syara bor kila khat bonsin ya ka jing ate so skolar ban pelaj yaki nong syara bor bat kila kenno ba upen jalan ya kathma Gaza kala khe na ka jing sha thombor jong ka Hamas haka nyotri jong risaw arja apulai kabala wanra ka jing yap jong siajar arspa prangut ki Bri U nalor ki babon de ki riu paidbah ka jing hiar thma Pynpaw keliang jong ka Israel Gaza kala shimru ya ka jing im jong saw hajar nyos pa san prangut ki Bri U nalor ki babon de ki riu paidbah kat kum ka jing khen jong ka tanat ka kot ka khia jong ka Hamas shu kat kum ka kai phot balayo lum da ka tanat ka kot ka khia jong ka Gaza laong bakiladan hado sis pa sawngut ki nong thok khubor ki balado no ya ka jing im na ka thma jong ka Israel hapok ka nong ba Gaza kat kum ka jing khen balayo lum menta usnem laong bakidan sis pa sawngut ki nong thok khubor ki bala khlat bat ka bala hiar na ka sis pa at kan dai ngut ki bayap hausnem ahajar phulai ki he ka kot ka khia ki la nyawru yawni usnem bo long usnem ubashir khaitam jang ka jing yap Bri U hakanong ba Gaza hadin jang ka Middle East ka than ba ar ka badan jingma yakin nong thok khubor ka dai ka Asia haka ba ar phongut ki bayam ki kan thop yan reungut ki nong thok khubor jang ka Pakistan san ngut ha Bangladesh ba lai ngut ki nong thok khubor jang ka India ki bala khlat haki jingja ba pher